Banwara aga jengkala haga jela hakliang ke senchar kadar bahkan long ke bakuot ke basuba bat bandon ki kampen roy bat ban kentiu ke jela Meghalaya hi barok kawai bahkan ki hobrok kiliang. Kawai ni kiseng bahalang ke jela menta belajan kisngi bagi nong snong haga jela kin mi banjit thamai biang ya kinong mi kemat bat kinong thawan syak yang dor bar thawan ke jela. Kaseng New Trap Youth Council HYC kelami syakmat ban kentui kinong snong ban mi patba ban tap vote. Hendrai Hashwa bakin jet iginong mi kemat ki dairu ban pusan bah bat pensyong nong rem ya no bakin jet bat ikan no keseng bakin jet ban sensyar ke jela kerang baga jela kan yo iginong yalam ke bajana hitam kajing temu jong keseng HYC ban mi syakmat ban pesutu iginong snong halor election ar pulai kalong baga jela kan yo shisha kita kinong mi kemat ki ban long kinong tauan ki bani i jengai kajing mentoy juki pateng la pateng manwan la kalong ha ka puli puthi ka koi ka khia kayo kamyo ajam bat kajing roy habaro kiliang ngishim ba mengikum ka jat meru no trip bat ka jalahi barawi ide ben sngothu shai ba kajing bomla ban urlong ki mat ki jura ki bangila dawa na kapor sa kapor kum ka LP ke jing penrum ya khatin kasia khanet ka pra ka jing dawa penbet yo purusam ka jing wengi ki harmetor ka jing dawa ban thokit da ka bajanai ya ki jing keno pamsak bampong bat ki wei ka de namar ba habun ki khep mengi kum ki pa ngi la kum bakala jet ya kita ki briu ha kapor bang jet ha collection kuma pitip ba ka jing jet ya ki no mi khmat ha collection kadega kumba kino rep ki bet yo sembai but haba hibet yo sembai ubom tikna usumbai ubasha elam bakala ka spa ka phau ka kiat ka jing snoniam ka jing snodong snothan but kumta terter habakut uta usumbai upenmi ya ka jing sneu ka ba da ki phau sha ya e ka bangi bet kumba kino rep ki bet sikho upan dati ke la banyo sipola ne khasan kho hadin kumjuru ha bangi jit on sensar dan da bangi jit da klenti ke bomdei kan penmi ru ye kino sensar bat kino thawan ki ba tam sipo ne khasan sha ka jing sneu ya khata tingi lamat ya ka bat ni shimru ba ka sensar khada la de politik ka di ka ke ba u blei no bu no thau la ya ni don lagi jong kiniam ari jan barok ni sim ba ka sensar khadar ka di ka ba u blei u ayani but namal wo beli ulong bakut kaniru kadiga kam ka bakut but di ubru ubala pentingit di ubru ubala penjobo no ya ka but ni haban sim jikit klikum ki bru ban pentikana ba ninyo biang but penlong biang ya kani ka sensar khadar ka bakut ka basuba tingil ai kerteng ya kani ka campaign de jongi kum ka rai e daw campaign arjar apply ka rai mo psuthu ba ka di ka rai jo mo ba bubun balang ban rai ban e daw nomor ni no boleh kiladon ki riu lomba jo ka jet riu ya ka ba long senior bah ka sensar khadar kila kharmsai ki bubun ki jaka ba man ka snem san snem ki yalet penbit ki briu ban man ka san snem ru ki ba ki sak penbit ki briu ti kani kalau long ke jing jam daw kani kedong ke jing jam riu ya ka jap riu bat ya ka jalahi bar kawi ban namar ba ngila jam daw nat khadaw ngim sem lala ban penudlong ya sibun ki mat ki jura ngila rai jam daw nu bas dang bat mentangi kentu ya ba ngin rai ban pen e daw ban pen ngiu ya ka jap riu jongi bat ngin rai ru da ka jingkit kli da ka bangin kiar no ban jit ya ki dong mi khmat ka jongi da ka bayo ya ka sebai rupa ya ka bayo ya tengka da ka jing songchit da ka bayo ya ka kiat badi pembaat dah kajing sengop her niam dah kajing sengop her time but kebakong san ngin rai dah kau pensyong nong rim ya kimat ki jura kum ka LP ka khtin khasi ha ke cedul uput usam ka khut ka suba kajing dawa ban penyo ya ka hok jong ba series ka roy ka par ha kiliang baro bat kum ta terter ti nat khadaw na kalian kasen ngin sa launch ya kani buat ka meeting ke ban kong ka ba ngin sa le kan di ha ka Andrew tarik hang te ya po mot pran kum ka wi na ki meeting reswa kata na kalian kasen ngin sa lengba ka social media ngin pelak ya ki jing roi ya ki poster ya ki leaflet ngin penya
nang pelai no online no beli ni haban ship ko bu ya ka reach ka social media ta bat kum ta ter na ka por la da phi phaidin kam sem dei chu tang ha por jong MDA kum ka ILP la dangin phaidin kam sem dei chu tang ha por jong MDA ka upul usam ka jingdawa penrung ya khatir kasi ha ka kandit ka bopra kini kim samlade tangki isu ki badang sedang ha kapor jong kem di hoi ki dan ka thembator ru ho ngimla ban len ka mi biang ha ne ka por jong kem di re suwa ka taru ila dot ti nginom ong ba ni target ki parti ke bodon MDA ngim ong ba ka MDA ka sukses ladang yong ka sukses ti kala di ban la ban penurlong ya ki mat ki jura ki badon ha ke jing dawa jum ba ti henry kumpong ni ong phi kalong ba kani kan nom dei ka pro parti no kan nom dei hiru kan anti parti no blei ni persang no rembet kumni ba lada ki ba ki jin ye ki bobian inyo e ki no sensar ki bobian lada ki ba ki jin da ko khun inyo ka sensar khadar kumbang ni ong phi kumno mi bet namar kumbang ni bet kum tahi ngin on hari ga jinglong kolong ba ladang ibet kendiat ka ba ma kolong yo ngi ot ya ka ba snu ka ba khambut ti ka fokus ka jongi kolong ban hikai ni ba habang i jet ki kinong mi khmat in yat da kalinti ka ba de nginom sha ya lom bakala hakiti ha hagita ji ha ta gi bru ki ba wan penbit man ka san snem nginom sha penbit shu man ka san snem ri ngin jet da ka ba tikna da ka ba pensiong no rim ya kerdang ke jong bru da pensiong no rim ya ka burom ka ko da ka pensiong no rim ya ki manifesto bat ki mat ki jura ki ba ki parti ki clay bat ki terwang nginum sa elam bakala shu da ka ba shu ya sngo ba yin da ka ba shu sngo dong sngo than da ka ba shu ya sngo ba ya de na ka ju aniam na ka ju balang bat kham tam e kalong banginum sa elam bakala shu ha ka tengka ha ka kia ha ka kemen ka sngo ba na blei ka election kamdi ka tamasa ban ya le kemen sisen san snem bat saya jenjar borok san snem ka election kadi kata ka kabu ka ba ngidi ban kemen bang ngila ban penkala ya kinomi khmat ki jongi ke bom sama triba ngidi ban kemen bangi ba concern ng kari India ka ailat ngi bangin bujili ya kinomi khmat na kapor sa kapor lada kimle ka ba ban ada kitri ya ba ki pa ru ki la le si banang pen scam ya kata nakale kasen ngin burom ya kamon na lu ki jong pa ba retang ka nagawi ni kwa ba kersai kalong ba ni kwa ban pen kan mau pa ba haba phi exercise ya kata ka jingjir kawai ki di ban sungut khu kalong ba ki don lai tli ki ha ka election ka ban kong ki di ban sung ki pa ba no so snong ki di ban sungut khu kalong ba kani ka hok ka bang niyo mata ban thabut kam samdei ka ba su hak mana na ben ka hok ba ki pa ba mata ki yo ban jin kadi ga jingya khun jong ki phawajar pat ki lakmut ki bala ki lalit no aswa jong ngim dei ban klet ba ka India ka yo lai lut bat ka jingya ki jong ka India ban yo lai lut kadi ban yo ya kata ka home rule state ane ta suara chuk ba yo ti gani ki independent ka bang yo bat ka jingyo ka jongi kum gari India ya ka independent kasno ru syaka hok banjit ya kinomi kama tiga ni ka right to vote ke bangiyo mata kadai ke ba ki martyr hukum ukian lomba turun sing bat ki wei ki layak nata joka kadai lomba ka tu bajing sha shitom jong ki bru ki bo pher ban kun lai lu kam samdei ke ba shu hak mana na beneng ya ka bangin kendeu thalai ka kata ka di ban kom ka ba ngi de busno thu ba kadai ru kamram kebangi hapan pendep na boleh ladangi yang pendep ya kena ke kamram ke sensar kadar kala ban kelumar kala benom don ke jing yak bet ya renti bat ke balai bat ke bakong sandu ke bagi kipai pa ai ki de masung thu hakapor ban jit election kolong kadi kapor ke ba mangi kum kipai ba ni IT bat pen khamti ya kinong sensar bat kinong thawan there is no such thing as government money kamjudan kata besar sarkar nila ban khot randomly baka de besar sarkar nila ban keren loosely baka de besar sarkar hanre ka proper word ke bangi penon kam ke de public money yang ka pisah pa ba baling yang ka public money ni ong baka de ka public money namar ba ka sarkar ka shupen lang ya ka khajana
ya ki fees but ya ka kuna ka bakilum na ki paiba ka petrol diesel ni ka tax ka bangitip ka poi hadu 40 to 50%. Mo da phi them top up phi them chho tingka phinyo dok tan ru tingka 40% ka ya tax. Ka GST kidon ki contract work ke baka GST ki 18%, kidon ki contract kidon ki products lane ki service ke baka GST ke poi arpo lai persen. Di lada phishim ke lumlang ye kini baro ngi de bosong thu kolong bo wei nong song snong pin kren ki income tax pin kren production tax pin kren ya ka GST pin kren ya ka petrol tax pin kren ya ki baro kini ki tax bar ki khajana mo mentala da ki khana samla ki songkai harun surok ulang kulit san hajar sa phai ha da himdon RC menta kan no phai ke insurance ngisiu ki RC ngisiu ka root tax ngisiu porok ngisiu ti uai nong snong la pin ken le si kanom dunai silak ka tax ka usiu sa sarkar sistem baro ni tax ti lada silak le si hapo sistem te san sistem kolong sanla ti lada ki ong ba PPI sa sarkar sanlang one way ubriu mo IP sana jar la ne spo jar phila hunno kan ba mo phi bat phi acha ka sarkar sanlak san sistem kan ba kini kin IP tang ar po jar lai po jar tu kam don jung bot kata ka value kata ni wi ka ba ang ni bang ki pai ba bron brom ki ban kan mau kolong ba ya kan ni ka pisa pai ba om sem la sim tang na ki parti ki badon na ka bor ki mele la da philipan skim ki la ban ong phidan nam don na ka list re por ba sim tax te mi kran list am salon saram phishim na baro om sem la penlong ba ka parti A ka ai tax tang la da ka sensiapan ka parti A kam so ong ba ki badon ha opposition la ni ki pai ba ki bom kersian ta meli phim chu tax so em kam long ta ni siu universal ni baro ni siu la da phim siu ru sakam de ki tax ti ka wi de mo thu ba namar ba ka public money ba namar ba ki pai ba baro ki contribute sa ka public money ka badon kam kolong ba kan long film akor ya kan no parti wa pin penun kam ya kata ka public money nam taban pen kiuskong ya kan no ka parti kalong shimless iran a or shimless a kumbo ong ti boro sekretang ke sedon gajing ong ba ka jing rum jong ki businessman da ka motif ka bomba ngam ong ba boro ki businessman ki rum ha politik da ka ban penjot ki don ki businessman ru baru ha politik ban paham la ban den ri ka jing rum jong palat jong sibun ki businessman da ka motif ban yo nong simet kala pensniu nolong ki businessman ko ba entah kalong ba iyo kinong mi khmat ki badi ki konman technically ki konman ki su thok ki su kor ki su lamler kat ye balak basel ni man ba kendu ye chief minister ni kali jiayu ga resolution LP umde ta mangi mo phi media ru phi kali jiayu ga resolution committee ka ek bo jubab the home ministry is examined kadang deh. Anda lawan pat ki union minister jongka BJP ya mekhlia ki ong kumno ki ong ayang nilai ko ingut MLA sa grama LP. The which one is true? Whether the BJP won a political mileage out of ILP or Ministry Home Affairs examine it. Kaba kongsat kalong ba in penduna ya ki konmang in penduna ya ki businessman ki bomdon jing dekli ba kabaron kami kalong in jit sibun ki statement. Di ka ILP resolution ru belum tang kalong ba om ditang mangi ba confuse ka jelahi pro ko confuse la ILP resolution kadang don ha ka ministry home affairs ban examine ban study ko ba ong konra la ne ka don ha ka mit jo ka BJP ban pan nang ilai ko ingut ke meli ngintip sunta ada ngijit da ka ba shu ya tawa bet ba phi ngayo yu mga phi thungkam ne nga phi ayu yu nga tiladang ngijit ikum kita te om ditang kini ki isu ki ba don matang indu kabama long wat yang mekhliar antar sakru kinwen kabama kalong ba wat ya ka fistu ke jinga penbet put ru yo sadaki kat no square kilometer kin ai sa asam mentang kinang bu ban ong ba tang sispa hektar berti doyong kabama kalong setangkat no kinong ba wat ban keren ru hapsiu takswa sakren. They have make it very clear.
Bakin bu GST hapor makaran. Di ka jingsong op ke jongi kalong ba. Kum baki pala. Bakiwan man kasan senam berpenbit, bat ngiru kata jinglong luli man kasan senam ngingop. Bat namar bangila ngop ngila jam daw mentang ide ban rai. Dakar rai ban pene daw ban pene ngiu kanang banginum bakalasyo mentah banginum bakalasyo serta namar kandang gijing bakalak ba ladangi bakalasyo sin ngila bakalasyo serta. Ti nak tak daw ban som op kolong ba ngin rai dak jikit kli bat ka tim jong ka rai daw company kalong jit dari jingkit kli ti habang jit dari jingkit kli ngingek bangin penmi ki no me khamat ki ba don dari jingkit kli nan takari ka jet mru bar ka jalahi bar kawai la ka dei ban yada ya ka kando ka siap ya ka hok long trai jungi la ka ban pendek pensa agar ti dustur bar kunju ru na sewat pan warra ki development ki karoi ka par ka babiang ha ka jalahi bar